kublai ya pi ki parlok rawon baro ki baju stanat ni si mentah ki jung kop kwai dok kha te hang ne kalong ka biang na penta jung pi ki parlok rawon malai ngong gum tan war pnyo tang khat san spa si ru yang ui kwai bat ki price kilong ki ba hit te ngan puleno kat kum ka ne ka notice ba ki la tho hang ne te ka jing ya kop kwai dok kha ba un panyai te iba em dikhar tat ba just rengkat bat ki perlok kajaka kan long ham holangat kapung jong imita pengrup khmat lat smith khendiat kadon kahap haka is Khasi district ka tarik kan long ka lai phau tarik nai ba phra raja rapsan kapur khendai baje steng men step hadu lai steng janmit on pen khwai san teli kipung dengan puleno ya ki price kilong ki ba hit bah kane ka sngi price nang ta baning kong phnyo spholak ba ar phnyo saulak balai phnyo arlak basau phnyo silak basan silak banriu silak banyo silak bapra silak bakhandai silak baspheu phnyo silak te nalor kitei price ki ba he hanang ki don ki consolation price nang ta ka consolation price la phi ki ar banta nang ta ka group A bat ka group B ka group A ka don spotli bat ka group B ru ka don spotli ka group A pnyo baningkong hadu bai speu pnyo speu hajar marwei nang ta ka group B pat ka don ru spotli kaneru pnyo baningkong hadu bai speu pnyo san hajar marwei te sisin mala dap ki price ki rawon kim don hok shu ban panthut ka jing ya kop khwai do kha kan ya chakmat on sha ban bu jaka da uding usik ha kapur sibaje PM haka arp khandai tarik nai ba phra raja rapsan on ai por siganta ban weng ya ki ding ki sek sha ya ki banabar ban wandi jing di klem da yo jing bit laj no ki tier khwai bat ki jing bam do kha on sim jing theo ya baro ki jaj do kha laj no ka sebal kap sha ban bsa jing bam kat pempat dei kapur khwai te nalor kitei ki do kharim on the thmai biang sa khatsan kontar haka ar tharik benai ba phra raja rapsan kapur phra baje am on don ki nong diwi diknyang hakatei kasngi bat ki perlok karwon ladap himpat syai subhasa fun kine kinumbar ki bala don hakane ka notice te perlok hakatei kasngi ka ba kham sultanat shu ka don ru sagane ka lokidro ta ka lokidro ka baningkong phnyo da ka lokal taxi lane da ka pisa nyolak kabaar phnyo silak kabalai silak kabasau san phojar kabasan lai phojar kabai tiket phnyo tang lai spa tiket bat san spa arteli kapur ban penyela kaya ketika lu gidro kan dai haka pur lai baje PM te kane kalau kidro lap diang keluj ya baro phiki perlok rawon ya phiki perlok nong snong bat kumjuru ki bawan ya simenta tang ya kane kalau kidro lap diang keluj ya phi baro ki baju ya simenta te hakane ka lokidro ngan pen EP kane ka kali ka ba insa ai ketika singi te subha page kene video hadu bakut mo perlok mo perlok kane kali kaban ai lokidro ha molongat hakalai tarik kali dang tip top tayar de oloi te kali tip top model arajar arpau kikot slar babiang te ada sim da kali sim da sim di besar nyolak kama te kublai sibun ya phi ki perlok ki bala page kene ka video tengah karpat ya phi semua bahwa subscribe nyo une channel kenang ba phi i pat haki wei pat ki update bang sapen mi ha une channel te kublai sibun ya phi perlok paro